uwe unong esad an uba jutre mons ngobha uba kek su hadien kajing yo i jong u ya kajing ya kun jong uwe urang ba nakathan East Gentia Hills District ban yo ya kajubab kabashai ha kajing ya de bat ka RTI kaba ula depan bo nadu ubnai me arhajar arpusan ulami syakmat ban yasno ketilang bat uba siang shai ha kajing ya de bat kani ka RTI kaba uba siang shai ula depan litbo Ubak su uong ba kumki public servant kide bandan kataka jingkit klik nakabenta upat ba ban aya ka jing syakri ka bapaka nakabenta kipat ba bat lada ja bakalong kumni shanu pat ka walawe jongkal district ubak su ulaong ru ba kiniki officer kiyo posting hapok kanika district ikum ba kim kwa bantrei bha ya kataka kam kabamaki kumki public servant kide banle Ubak su ula ongru ba lada ja ba kani ka RTI ka ba siang syai ubu hapok ka distrik kamla ban aya kata ka jing pensyai ka bapaka kimban se ban let sya ka SIC State Information Commission. Syuk nakaliang ubawat RTI ula ongru ba ula depan bu da ka jing tho syaki khat arngut ki seng bhalang ki badan hapok kani ka distrik ban tuklar halor ka jing bamdan ki sahab man la kapor haba ki pat ba ki kwa ban ya kendu bat ki Ubak siang syai ula ongru ba ula ap ya UDC ban aya ka appeal naduk ka khatwe baje henry nakadaw ba UDC uklam dan ha office trekam ula ai no ya ka appeal sya ka General Branch Department ka badan hapok ka office UDC. Tim dagasi ka khania 2 September arjar arpusan ngayadon lang bat ima Richingson sengsai hang ha DC office cleariat jing sisa daga nganyathu ba daga mensem ga basngau khia wan mi hangne namar ba ngale sisa ba ka jingyale jong i nam ta kane ka kam ban wat jing tip na gibor office bodon hangne ha DC office naga DSC branch kalong nam ta ga lawe jong ikun samna jong district ka jong i bat kundur nam ta gi kun kiti gi jong i gi ban sa he la hadin habot de kai ga bangan notice ha gi ni gi singala kam absorb hi ya ga jing ya ti jong jaj nanti jong iha gajing dai berkani ka kam te mau meneng aseu dio ban iba naliang kibor badan hangni DC office cleariat imat kim patio ya responsibility jong ki kum gi public servant ba gajing sisa nga nganang mud public office kadenum tagi public but sagaweru khandiat akwa hiban reflect sedin khandiat namar kumba ngisi follow up yaga jingal nanti jeng mari Richingson ngi ba last time ba iwan hangne kade haka Southrick nadu Southrick te ile nadu South ter hadu san ter hadu Khadartrik te kala ada hadu more or less dai force ngi kawe gade ba nalyang jongki bor badai page jong ke DSC kawe kimai ko information to ya kata i mari Richingson ila ya daga lenti jong an ila ada ka appeal badan sadli kalong ba ki phawan he i man laga si unnecessarily te kalong ga company ka working culture kalong very unhealthy nam daga pajba jong district jong i but aku menong ba ladang i page ya gini gi sahab ide ban page na du deputy commissioner bolong chairman no DSC bat kunjuru PIO badayu IAS officer bro argine imat kimdon jingtip ya ka kam ka bagi trene kimon ne ngamla basingthu ngam habagi wan mubanyo posting sani sa district jongi kumgi IAS officer kite basingthu ba kidon yang responsibility ban respond yo pajba namar kumbang ayo jingtip yung khadartrik khadartrik ngam bakalang ayo jingtip ba yang maha katugasi mari Richingson iwan rangkat bergising bahalang tinaliang jong gising bahalang hadin ba kikwa pani kundu UDC panya ka appointment umai on one monday tiga ni kalong ga ege basnosi ban ibagi public servant mentakila awaj ki public di sini sa lada hadisi office kalong gumne berkhal lagi babli gini ba nong nong ba jingana clear district headquarter kinle ayu ke kinle approach ha video office kinle gibe branch assisate gabyang tamba kumbalong hangni i hadisi office ngalo la khamwan ndu mene sport nga iba it look quite not a vibrant public office kalong kenja ke te kumbang mari Richingson nu di sirum don te ila pendep ka kamram bat ha jingi de ka kam ga bayat nanti te
ngarung ay mesim bahai markade balada ngimle mentala nopat ngin suya skam jar kam no te yang mentah datang kat taswa kita ka kanyo tarik September arja pausant ngako menungwan arti ay ka yadai bat ka kom ketrekam jong ka DSC apo Ijentia district ta ka yadai bat ka RTI ka balai akani ka office ka bangalabo lado la thawai tarik Julai arja pausant te ka tai ka RTI ka la persang bani kendo yo PAO kana kini ki board isni baladep Henry umjudan hangni office te kala long yang kaban file no da ka first appeal halor katai ke RTI ka ba lai shau first appellate authority te Henry hakajing wan jang ne office kumba duna khadwei baje te nadu khadwei baje hadu menta kabalong duna ar baje UDC umdon desane namar UDC udai u first appellate authority te ngalabo ya kani ka first appeal jong halor katai ka third RTI te makadum don DC ngalabo ka general branch ba kila receive no ya ka neka first appeal ke jongma te abai daibat ka kukum trekam apo ka office jong DC yang ne kumbangala kana lembag kilat pathai kubor supai ba hoi ngala dep thok sha kumba khat artli kisen bhalang kibadon apo district ke jongi te kirol kila pentip sanga ba snaban aipor yang i ban ya chong perkhat khana makin ya ban le ya kibadon kam tengangai skem ba kisen bhalang kumbangala dep thok kin le ya kibadon kam te hakane ka sniro ma hakato ko poro ngala pentipro ngala ade jing tho so sa sau sar kerkso kerlangso ba don penta hakam imlang salang kum social activist ba hakato ko poro kum nang isaj ay na po ka district ba mikmat na benta ka ki issue lani kimat kiba habe day bat ka imlang salang po ka district te saro ngala pensngeu ya kata gajuk jing ya kum pensngeu sa kisen bahalang habe day bat ka kom ketrekam jong ki saheb bat kinang tre po office ang ne te ngaj kemba saro ngau kata bentang jong i bar la senran lang yanga but kajing panma bro chak tu giwe kisen balang ki bamyo biya don lang lani bamyo nga jing pentip sakhi bai dai kita ngai skem bangin sakendo bat sa pentip